Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ngi aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pras sanot lai. Cipra Tent House. Da ka jing angnut banwan ra ya ka jing sungthu halor ka jing sniu jong drugs bat ka jing don kam ban pun sungthu sheki pajba ba ka jing isong kha khana kamlong ka babaha na ka banta koi ka khya kasang HNYF pathar khama circle menta ka singi kalapan long da ka awareness program halor kitik ar teliki man ki ba kum ki pajba jong ka than ki don kam bha kham tam ha kene ka juk ka bamanta ka ba ki briu ki lajan bat suk bha ban yo drugs bat om tang drugs henry ki jingdi ki ba pen puat ki suk bha ban yo nang ta bak perthai kala khlain bha ki social media ki jing sniu ru kila nang roi stand bat kani hateng ka pen kala long sia ka jingya poi shong kha khana ya gani ka awareness program la penlong menta ka singi hayo pathar khama ha ka balwan ban yashim bentalang da presiden keseng HNYF Riboh district uba Marcus Martin nang ta uba S Khamdej ubdi officer in charge ka tanat polit ha pathar khama police station ikong AR Rani ibdi child protection officer ka district Riboh rengkat kinong ilam shinong ka pathar khama ki ba kentup ya uba petal man thankiu ubdi sordar baruba sintalis sengkeli ubdi secretary shinong nang ta kinong ilam jong seng na pathar khama circle nadu presiden uba penkrau makri nang tahu sekretari uba pernai khar sentiu lembat kiwe haba keran hakene kesengi naka liang jonggi nong ai jingkran kilapan pau ba kebakum gene ke program kalong kebadan ka me hadu kata-kata namar ki khon samla kilai bun kam ban be ya kan nang gestat bat ketip kanang henry ban tip lag akor ke boram kala kham jangai jing song shingan hayeng lania mla ashu ban dan bapet meno iki la ashu e ben gumtu ngila ban shimno ini ki khna ru ha ka bang ibu ha kini ki yeng ban pet ki kena meru kalar kelentik ni play ki na ka benta kila ban ra sa office jongi la ni kila ban IT no sa office jongi la da kimla ban ban pet ini ki khlong tingi da kalar ka jongi kalong ba ni penting khon no yaki nang ba kila ban yo kala da ki ya ki bai pat ki me ki pa ki bala ban krishan yaki nadong sedang nado ka jing ban play school nado ka bam ka di ka thya ka dem nang tong ila ban kineru ki haban pen register shwa mat kino ki bakwa pada ban tingkhon ki haban register shwa online bat ka sarkar pedeng ma on sala pada ban shimiki tel adon hi ka tu ka neru ki khlong khna nang ribhoi ki ba ngila lai ban ai tingkhon menta ki la ayo ki kemi ki pa ne ka long ye long sem ka ba bha bat ba biang ka balala ban besar yaki na dong sedong balala ban ai yaki ban phali school yaki na dong sedong ka thya ka dem dong sedong kat ke ba ka sarkar hi ka pha ban ka wala pension te sakawai pada ngakwa ban kran menta ka dong kini ka an pokso ngathai phia tep hi ni pokso namar ba kikis nang ni nari bhai kala kiu pha kat nang poi islam kala kiu pha khamtam ha ki por ko vet le ka kiu pha te hadir blade ko covid ru kala kiu pha kani ka jingsha thombor ke jingsha ban ben ke jingsha bat bo jong ini ki khulung khna bar kan thai bat chendang makani ka an gam pe tang ye kan thai kam ong ba tang ba sha le ben na ki kan thai mot ya utu ne ka tu ki ba le ben ali ki ba bat bo ri ti khna kin sha lan kuna le kin sha set along ru shatta jik em ru rei la da ye khulung chendang ru ki sha le ben ki sha ban ben ki sha thombor kam bot kin sha set patok itu kinong le ru ya kita ki bale aku ta kemot kin sya pengat hangani ka an pokso kajing ai kene pokso kene tian phanai kene protection of children from sexual offenses la pentri kam ya ka ha u snem ar haja khat a khasau tarik jo umnai November kene ru la banra ka sarkar pedeng hi nambar ba la jalai pala kajing sya thombo ndai ta hang ni hari India hi pro ko bai ru la kadar ka jur kajing sya thombo te kino ki ba thambor ki khna kin sha pengat ha kani ka an ya srap bha mo nambar bah ngi ha kani ka district ngi ka kiu ha kani ka jingsha thambor jingsha le ben yo jong kini ki khlung ki khna pingai nam gurang ba ki pasngap sakmat jongi yang ne ba ka HNYF bat manga bangim kwa ba kajai beriu kasi terlong kajai beriu kapatat dor bat kapopo bat ka HNYF ban manga ngikwa pa kajai penriu jungi kadai ka bodan puram bat ka bodan akor bat ngim kwaru ba kajai penriu kasi khamtam urang ba bat ki khon samla tang namar ka kiat bon thianala bat ngim kwaru ba ka HNYF ban manga
ngim kwa ban ui ba kalongi kasi anda bau kupala buai bau kiuja unmi naying sabar ata kadai kemensim ka bagi don bagi sakren persyai ka kiat ngimkan persyai nong di lada unang bendi hari ngimkan persyai ka kiat lada urang ba breu lane kun samla udi pala deka apun kelalong ya lane yaki ba kadai kebi ban ngaju keren bangadai kun Kristen lada kinong di kiat hagas nang ka thau jingi kindai ki Kristen kinong di ru kindai ki Kristen but ngadi kiat benda kasih saja pen kelumar senang si ublai le ji sang lang kadon ke kita kum ki kun Kristen namar kata so penong ngam song thai isar benang ne kum kun bitep ye ke jinglong jiman hanong po bat ki tibro ke ji LT junga si ublai ngam ju songing hagi por mansua bat ka si ublai ngam ju le ji sang bat ka si ublai dai ke sngi ke bangang rading hakti ban be yeki nong dikiat be an hang thi nong po ban burame phigi khon ki Kristen ba pin be shaking himane ke jongpi ba pilai ke ji sang ba pin phani ji sang ru ba wei una pun keluar senang lane upatian ala umnam dai pendan kata gede kemensim ko jonga ngalong Kristen bat ngalong sang malang bantrai ke kam om pangan celong hababun kiliang tangga kerteng rangba senrang longkpa samla kibadan sadin percakmat habangi sim ya kalongkor bankit ya kaying kasem ngimdai ban peram milade ngidai ban perksan milade bangidai rangba klem kakiat ngidai ban penim klem kakiat ngidai ban kit ya kalongi nosem haba yama ya nia hing asem ngimdai penong tang kakiat kabala ban penja ya kemensim ke bomong kujungi andai kemensim ke payasya kedai kakertan jong rangba namar kata so penong wat ailat ha kesnong ka thau jung pi kini ki jaj lightly ka bomot drugs kakiat ganja bakin rong ha kasem kujungi uno kunja jingdi jingpo penbuat na loru tau kunja jingdi ubala khang daka lo lane daka an kumu tau kokain opium bat ki bhang bat ki we de ni don ka we ka ba kenrei bahang ne ka kiat ka hap lang wat nom ong ba ka tu ka hentai ka tur ka de ka we ne jingdi pen buat kan mau te ni de ba so thu uta kita ni de drugs lada ni kinong di lada ni ka jingdi jungi kala kerni ka jingdi jungi kala palat put lane ka jingdi yang yau uta jingdi ubang nyimdon kambandi ai jing mentoi ngi ki khot ika drug abuse lane ka jingdi palat lane ka jingdi jongi yakum kita ki jingdi ki bang nyim da don kam e bandi ki khot ika drug abuse te hoi hangne ha patar khama area hajisha ngimpat yo sneu ngimpat juyo ye kinja case bangi lap ba kadon kum kita ki drug abuse ki bla kerni ha kata ka jingdi yo to drugs wat kataru kumbaong chairman menne prevent ka jingya dalupa ka kham bah ban ya ka ba prevention is better than cure mo te chwa bakan wan ja ka bah e lada ngila ban ya dalupa ya kum gine namar bakane kam ai jing mentoi henry ka unra e jis new ki babunjat te hangne ipet ba u new drugs lada hangne ha jaka jungi wat lada umdon henry lada ngipet ha ka megalia he barok kuwe lane ha ka stit jungi barok kuwe ulakan rei sebab palat ulakan rei sebab palat wat ha ka thain ri bhoi jungi ulakan rei dagi spak ngut kilai im ha ka jingdi penbuat but kane jingdi penbuat kalawan ra e jingjot ka bakrau Teka ega ba penlong yaki bakin long ki ba drug abuse. Bakin long ki ba kerni how to drug. Ka ega ba penlong yaki. Lada pipet kat kum ka jing study ka jing pule jungi jing wat bedia jungi ngilap ba ka jing penlong ya ubriu ne ka briu ban penlong ka ba kerni ha ka jing di ka dei kap nang kong hi kala ban long na ka jing yalang perlok.
yalang perlok subang bentes ulong kumno ndau la di usubang tu drox subang yo thia nama yalami phi sakwi pat ka perthei piklet lut ki tension piklet lut ki jing kuslai phi yo thia subang kawi ga jing yalang perlok let se kala benlong ru ha school ki kena school mo ki kena school kala ru ban sedang na hapo school ba let se we ne ki de ba kerni ha ga jing di ya but katur ka de jing ya but perlok lane kala ru benlong na ka dau jong ka culture lane ka religious lane ka niam kidon ke bekum kita ki niam kiba syadi nama kadon ke kenja jing yele festival ki puja kini kita kiba ngi pendengkam ubhang bat kadut lane uno jingdi bapen kemen persubhan suki kani ke jingdi ha kani ke jing practice jungi ha ka culture lane ha kata ka religious ha ka niam jungi kayalam benlong kiba kerni na ka benta ka jingdi lane kala ru benlong ba ni la tension palat lane ngi bun gi jimut jim perkat ban penjai kita jimut jim perkat kai ke bala ban sol kadai udrok le se kadai kata Henry kan mau ba ndai ngi la di ngi la persyang bandi ban penklet ya kata jing tu slai lane ban pen subhai ka met jungi lane pen yo aja thai Henry kan ni ga yalam sha kata jing kerni ke jing melin ka bangim la chu ban ino kalau ada ngim la chu ban ino ka ka ba kabawanra kabawanra kan mau ba sin bangila persyang bandi yung drops kawanra si bun jaj kijing nganai phi gawi kan uksa kalong kijing pang baharukom lesekan kata nadu kijing bun jing perkhat jong phi ubri balap kerni kijing di drops umbiang shu kijing bun jing perkhat ka kata ka fiskal ya kan ka met jong phi barok away dalong shu baklan ubabit ula benyo ai jing pang gi bahar kom khamtam gitu gi pendon kam dau sirin banjek ya ki kenja drugs kini gi la ban wanra ya ka HIV AIDS ka bangitip ha kani kajing pendon kam jungi yu sirin uju sirin na we shawe pat kani ga yala kala ban yala mingi benyo ai ka jing pang HIV la ne AIDS kalau ngajing mentoy ke bakrau khamtam e phiki kmi ki pa ki khon samla ki barang he dang san ba phin so thu kumno ban yang hala ki jong ki benta namal ladang im lo ikine ke awareness program ba pher yo se ki jimot jing prakhat ko jungi kim nom kot hagita ki benta ki ba ngi kum ki bro ngimla basuthu te demar ta ga daw kane kalong ka kapuk siar na menta jungi kim nong song jong standard boy pi simenta lang ban snap ya kane program ka jing trai borba jong ka drop ban penjat nang ta kakiat bat kumjuru ka jing yada ya ki klung kena palong ka ka badan kam hakini kisngi ki bamenta namar ba ibriu haga jing bom tip kile bakla bat kiyaj rumah ki poi syaga jing jat badan ka wai ka ktien ka ba haba ki briu kim tip ya ka jing shisha ki jat no bat ki hap haga jing bat kumjuru kalong haka bide bakai imlang ka salang ka jangiru haba ki briu kim dan ya ka jing tip ya ka jing ma jong ka kian ya ka jing ma jong udrak bat ya ka jing sirkhai jong kata ka jing le ben ki khlung khna ka penlang ya ki bakin le rumah bat ka bakut jong kata ka poi sya ka jing jat bat ka jing du jing kermen ha ka jim ka jangki kalanti ka gateway ka ba kijing snew kwan rung hani hapo ka dong ka thang ga jungi balada mangi iwei pa iwei kinong shnong jong ka dong ka thang ngim don ka jing ke khli ka jing snew ka kloi bha ban rung hoi ki seng bhalang bat ki dorba shnong ki ele ban pendu ja igena gena jing snew ki ba wan rung ban thlep ka dong ka thang ga jungi henroi lada kum ki pai ba mangi pat iwei pa iwei ada ngim shim ga jing kli ka bha mangin rat dikong ya gena kijing snew namar kata ai wer ya phi baro kinong shnong kiba don hang ne ka por ki bio snew no ka jing sawa ai bangin don ta ka jing kli yala de namta ka hing ka sem ki bhaying hasem bat ye ki perlok parjor
lalang imdan ka cingkir kli ka baskem ka jingmat jing berkat ka jungi ru kalengkot haba ngimdon ya kata ka mensim ka jing trelang iwei pa iwei namar kata ngabuk ka jing kerpat khamtam mentai don lang i officer ibadai inshat jangga patra kemak police station iba inshat naman taga bha kamnya nang imlang salang hapo ne kadong kathan bat kumjoro ni don ya ka infiltration sheget kaban hapo skor beria kane gade ka benta gade ka gateway kenang ba ki badon hang tu ki bor jong an kin pek bha leng ba ki jings new ki banwan rung hagane kadong kathan ga jungi namar lada kate ka gateway ka badon hang te lada kam tre kam bha ngisngeu ba kalong ka lenti ka ba ki nongwe nong ar ki yo mon hagane ka dong ka than jingi paken rung ka jings new namar ka tan kan turu leng ba ka por ba ki officer in charge ki bron halte ka jaka ki long ki ba pikir bha khnang ba ki lagi jings new ki mo ban rung hane ka dong ka than ga jingi kli habangi tre namata ka bha kamiat jong ka imlang ka salang bar jong ka dong ka than hi bro kawai kumta ngilaya ya penlong ya kene ka program na menta ban put stu pai ba ya ka jingkta jong drugs bat kiwe de ka jingkerni ka jong u kalong syaba palat bat haba ki breu ki lemat yu drok kamut kala bha ban bethat yu kenjiri jong ka namar kata kadon kam ya kinong yalam seng phalang ke bofer kinong yalam shnong gibadon hakisnong gibaper banyele kat bala ba uneu drok umde bandrung hapo ka snong ka thaw ka jongi hapo ka dong ka jongi kumalong hadu menta ting empat bena ngimpat don ye ka kubor ba drok urung hapo ka area western riboy ka jongi denrei kane kade ka prathei ka ba kano ka jingele khamtam le ka jingsneu ka step bha ban par te namar kata ka don kam ye kinong ilam seng bhalang ai kuble ya ka action YF ka lapin kan mau ban pelong ya ka awareness program na ka benta ban yada na ka jing sniung ko jong drugs ka jing sniung jong ka kiat bat kumbang ilayo ang pansngo menta hakabide bat ka child protection na kaliang i district protection officer kade ka kamram jongi kinoyam snong kade ka kamram jong ki seng bhalang bangin yale kat bala ban ay ka jing bensyai haki sinong gitaw ka jongi bat kumjuru bangin long ki breu ki bapikir ban yada na ka jing rung jong gini ki jing sneo hapo ka sinong ka taw ka jongi